Using siam cho ka klau han re ka jing sha ka long de ubala ban peliam tan ki mara ki bala ba pun kot yu tang ha second pi kwat tep mano using ulong bakhlan ubastat badu bastat han re ha ka par thai jang ka klau re tang ka bor han re ka jing he ka jing stat mat ka kom ban tre ru ka long ka ba khong san ha ka number ka busan ki haina pio i u haina pa pi kan mau ulong ubaret kata ka de ka jing bakla ki hana ki me khun maroi ki wan hakan hun shpho khatsan ar photli ti ker sa dong yu using mat using u haban phat ne u haban sha haka kan hun ki hana ki long ki basir khai bala da ki yakhun para kan hun da tang lai tli sing ro da yakhun ba ka kan hun haina la da ki don ar phok tam ro kim la ki sing par ki sing kim ju bam ye ki ni ki maran mar ki ni ki bam ya ka bam bala sa bala put man balasma ada using u bam ya ka do chung u shi dai u la kan re pri haka number ka basaw buffalo uni umaran u i kum u wajam re ulong u bakhlan ji sha ki khon jung u ki la ban khlan hadu ban prai kamat dan bon video ba using u persyang bat kem re u buffalo u kala batang shikerdam lakut bat bon ki dik singin thai bale thom me khabam using shirang u thom bam ta ki sinanu kabot ba bon ka bam ka de ba wara de ki singin thai haka number ka bala u gorila uni ude u masang machine jaka parthai kabor chung u hadu phosien bani ubreu ada using ya khon marhmat u gorila umphat u yale da kabor da khtien da khamet baro using ula ba shapting haka number ka ba ar u raino uni ude utang joka khlau ka je khya palat arjar kilo bala da us dang wan be dan bala ban pasangi u ta shikhar dam jung u kala ban pen her yu using kum udiang using umele persya badu phat badmenta baning kong diu hati usim pasisha jong ka khndo kanjing khya hadu dru hajar hilo using ula balong usim jong ka khlau hare persya yu hati dan lat kamot zero u hati ula ban tap yu pen khalam yu pat pen pra yu tang hasakan kan ye kalong kanjing sha ki babun kim tep kon ma pis ngong ta using udang long usim na am koman hapwa wala pi kwa je shu ki video kum kinia subha subscribe